Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew ka jingbthah jong u David ha u khun jong u Solomon ba u dei ban im kumno. Ka la long ka por ba u David u la sngewthuh, u la jan ïap, mynta u dei ban ai pateng ïa ka ding synshar ha u khun, bad u la thrang dik dik ba u khun jong u un roi un manbha ha ka jingim jong u. Bad ban long uba seisoh, ban long uba manbha ha ka jingim, u David u la sneng ïa u, to long ba husiar ban rakhe ïa ka hukum, ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ban leh ïa ka mon jong U Blei, ban long uba pynsngewbha ïa U Blei. Wat nym leh ei ei kaba pyntngen, kaba pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim jong u. Bad u la thrang shisha ba ka hima jong u kan neh junom. Bad ban neh ïa ka hima jong u, u donkam ïa ki khun ba kohnguh. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingsneng kaba ngi lah ban shim khia ha ka jingim jong ngi ruh. Lada ngi ïaid ïa ka lynti jong U Blei, lada ngi leh kumba U Blei u la hukum ïa ngi, lada ngi ïeit bad shakri ïa U Blei, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi marwei, pynban un kyntiew burom ïa ngi, un kyntiew sha ka khet jong u, kumba u David u la thrang. Dei na kata ka jingthrang jong u David ngi lah ban tip ruh ba U Blei u la phah ïa u Jisu na ka tnat jong u ban kyntiew burom ïa kaba u la thrang. Namar ba u long uba kohnguh, wat lada ki khun jong u ki la tam sneng bad ki la pynbra ïa ka ri jong u, ka namar ba kim shym la kohnguh, U Trai um shym la klet ïa ka jingduwai jong u David, ïa ka jingthrang jong u David. Bad haba ngi puson ha ka gospel, ngi nang ïohsngew u Jisu u dang pynïar ïa kata ka hima lyngba ki synran jong u. U la khot ïa ki sha u, u la khot ïa ki apostol jong u, ïa ki synran jong u sha u. Hangne ka don ka jingmut kaba ïar na ka bynta jong ngi ban puson. Ym dei ma ngi ngi leit sha u, hynrei U Trai u Jisu u khot ïa ngi sha u. U Jisu u pynlong ïa ngi ki jong u. U pynlong ïa ngi ki khun jong u, bad u long U Trai. U long u Kynrad. Haba ngi kylla long ki khun jong U Blei, namar ba u Jisu u shong ha ngi, ym dei ma ngi ba shong ha u. Lada u Jisu u shong ha ngi, lada u Jisu u pynlong ïa ngi ki jong u, ngin kylla long kiba khlaiñ bor. Bad kane ka long ka jingmut kaba ngi ong Christ experience. Ïa ka jingïamad u Khrist ha ka jingim jong ngi. Ban pynïamad ïa u Khrist, ma u hi u shim khia ïa kata ka kam ban khot ïa ngi, ban jied ïa ngi, ban pynlong ïa ngi ki jong u. Bad lyngba kata ka jingpynlong ïa ngi ki jong u, ngi kylla long kum u Khrist. Ngi kylla long kum u Khrist, bad ngi sdang ban ïoh ïa ka jinglong u Khrist. Kumba u David u la ïamad ïa kata ka jingpynlong ïa u u khun jong U Blei, bad haba u kylla long u khun jong U Blei, haba u kylla long u khun ba kynsai tam jong U Blei, kat kaba u la leh ka long kaba seisoh. Na kata ka daw ngi rwai ruh da uwei u maw u lah ban pynkyllon ïa uta u Goliath, uba long uba shyrkhei. Kaba mut, lada ma nga bad ma phi ngin ïamad ïa kane ka Christ experience, ïa ka jingïamad u Khrist ha ka jingim jong ngi, ka jingim jong ngi kan kylla. Shisien ba kylla ïa ka jingim jong ngi, ngin ym donkam ban khuslai than ei ei halor kiei kiei sawdong jong ngi. Namar na kata ka daw u Jisu u ong, u Jisu u la phah ïa ki da kata ka bor jong U Blei, u la phah ïa ki, kaba mut, u la phah ïa ki arngut. Arngut Kaba mut U Blei u la jied ïa u Jisu, U Blei u la phah ïa u Jisu, mynta kita ki arngut ki dang phah ïa ki arngut arngut, ba kata ka jingïalang jong ki arngut, kata ka jingleit lang jong ki arngut, ka long ka jingïakyrshan jong ki, bad ka long kyrduh ïa ka lad ka lynti ban ïakynmaw ba ngim dei marwei, namar uta uba la phah ïa ngi u don ryngkat bad ngi. Bad kumjuh ruh u Jisu u la ong ïa ki, wat nym rah ïa ei ha lynti, wat nym rah pla. Lada phi rah pla kaei ka jingma, ki briew ki lah ban kheiñ ïa phi, ki briew kiba la wan ban ïadih ïatied ïa ki tiar kum ki businessman. Te mynta phi leit khlem rah ïa ka pla, hynrei phi phong juti, hynrei phim don extra, phim dei ban don ki sopti ba bun. Ka tang kawei la biang, kata ka mut ki briew kiba ïohi ïa phi kin pdiang kloi ïa phi. Ba kin ym tharai sniew ïa phi, kin ym sngewthuh bakla ïa phi, bad phi lah ban rung beit ha ka dohnud jong ki briew. Katba nang kylluid, kam suk ban rung ha ka dohnud jong ki briew. Katba nang kylluid da ka jingïeit U Khrist. Katba nang kylluid da ka jingangnud ban pynbiang ïa ka khubor babha, ki briew ki kloi ban pdiang. Kane ka long ka jingmut kaba u Jisu u la ai, kane ka long ka jingbthah jong u Jisu ïa ki synran jong u. Bad nangta u Jisu u la maham ïa ki ruh. Lada phi rung ha kano kano ka ïing sah hangto, hynrei lada don ki briew kiba beh ïa phi, ki bym pdiang ïa phi, shuwa ban mih na kata ka shnong, sumar ba pynkynder noh ïa ki pumbung na ki kjat jong phi. Kaba mut, katba phin mih na kata ki shnong ki bym pat pdiang ïa phi, phim dei ban rah kano kano ka jingsngewsih ne kano kano ka jingangnud halor kine ki briew ba ïeng pyrshah. Namar lada phi rah kata ka jingbudnud jong ki, ne ki jingdom jong ki, ne ki ktien ba sniew jong ki, ka lah ban treikam ha ka kli jong ngi. Te ngi dei ban long ba kylluid barabor. Ngi dei ban long ba kylluid barabor na kiei kiei baroh ki briew ki bret sha ngi, khamtam eh ïa ki ktien negative, ïa ki ktien ba pynjot, ïa ki ktien kren tad burom, ka ktien kaba pynsngewsih, ngim dei ban budnud halor kata. Namar bun sien ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim jong ngi, balei ngi pang, ngi shitom, ngi sngewsih? Namar ba ngi kit halor jong ngi ha ka pla ïa ka ktien ba sniew jong ki briew, ktien kren tad burom jong ki briew, baroh ki negative energy. Ngi kit halor jong ngi. Namar ba ngi kit kum kita, lada u pa u la leh kumne, ka kmie ka la leh kumne ïa nga, ki marjan marpa ki la leh kumne ïa nga, ki khun ki la leh kumne ïa nga, ki hynmen ki para ki la leh kumne ïa nga, ki briew kim shym la. Ngi don bun ki khana ba jrong halor ki jingleh ba sniew jong ki briew. Hynrei u Jisu pat u ong, kum kita ki pumbung phi kynder noh na ka jingim jong phi. Khnang ba haba phi ïaid shano shano ruh, haba phi leit jingleit shano shano ruh, phi nang sngewkhuid ha ka dohnud jong phi. Phim don kano kano ka jingdom, kano kano ka jingbitar, wat lada phi ïohmad shibun. Kane ka long ka dak ka shin jong ki missionary. Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingim jong ngi ruh. Ngim dei ban long ki briew ba budnud, hynrei ngi dei ban long ki briew kiba kham kylluid, kiba laitluid na kino kino ki jingbudnam kaba ki briew lehse ki bynshet halor jong ngi. Haba ngi ïaid kumne, kaei kaban sa jia, ki ksuid kin phet na ngi. Hynrei lada ngi don bun jait ki dak ki shin jong ka jingsniew, ki ksuid kin ym phet na ngi namar kin ym tieng ïa ngi. Hynrei haba ngi sngew kylluid namar ba u Jisu u shong ha ngi, ki ksuid kin phet na ngi. Haba ngi duwai na ka bynta kiba pang, kin ïoh jingkoit, bad ka khubor jong U Blei kan sa rung jylliew ha ka dohnud jong ki briew, bad kin kylla kaba mut. Ko hynmen ko para, to ngin long kiba bud bad kohnguh ïa ka jingkhot jong u Jisu. To ngin long kiba ïaid ryngkat bad u Jisu. To ngin long kiba ïeit ïa u Jisu. To ngin long kiba trei shitom ban kynder ïa baroh jait ki jingsniew, ki jingmlien ba sniew, bad ki pop na ka jingim jong ngi. Bad ki ktien kaba pynsngewsih ïa ngi, ngin ym buh shiliang, khnang ba ngin ym don kano kano ka jingkit kaba khia kaban khanglad ïa ngi ban long ki missionary, ban long ki nongïalap, ban long ki Khristan kiba janai shah ïa u Jisu ban shim dih pura ïa ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynsleh ïa ngi ba ngin dup nang shakri shuh shuh ïa me khlem kino kino ki jingbud nam, khlem kano kano ka jingngainud, khlem kano kano ka jingsngewsih. Pynban ngin nang kohnguh ïa me ba ngin sumar ïa ka hukum, ba ngin ïaid ïa ka lynti jong me kumba me kdew ha ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.